Jingseng sama balang Presbyterian Umpling kawalam syapi ya ka program ka bakerpang ka Christmas praise. Kani kalong kapor ha ka bamangi ngiyo ya ka banraki ya ka sngi jong ka jingwan long breu ka jong try ubu nong panimba it ya jong yu Jesus Christ sya kani ka perthai. Kum si benta banraki ya ka Christmas. Jingseng samla kayo ya kani ka program hakabakum kani ka janmit ko menta ban ruai ban yaro ban pendan borom ban pen kraw ya ka kerteng ka jong try ubau blay jong ki angel ka beneng kidaya ro yo blay bat kidaya ongru ka borom hau blay haki bajrong tam bat ha ka perthai ka jingsuk hapreng ki brieu ha ka ba usngau bae ngia lom lang kumni bantai ya ka duan jo ka jingaro yo try boble ba ai ba kani ka janmit ka bangiyo ya ban penlong ya kani ka program ngaget kan wanra ka jingkar khu ya pi baro ka beidon ha kani ka yeng ka jongle batru ya pi lang iwei pe wei ki ba snap ki ba sha score ki ba yeshim benta lengba kani ka channel tongan ya pendam ha ka jingdoi kok pa jungi ba beneng idap da ka jing sngowo ka bakraw yami bamla penyo hangi ya kan ikalat ban mani ban yaro pan pendan buram ya ka kerteng ka ba im bat ka badon bortam ka jongme ha ka jing rakhi ka jongi ya ka Christmas jongni usnam arajar arpau isnai atrai ban long ringkat lamat ki benta jong ka jing syakri baro ka bangin yo baki sur jing ruai yaro ka bangin yo snow na ki kon samla jong ka palang ken long ko try ki ban ai ya ka khubor ka ban wanra ya ka jingker khu yang ilang ki bay don hakani ka janbit bat ya kitu baro ki ba sha skor ya ka shimti yang i komnek mengilong na baka kerteng u jisu ngi pan kini baro amen. Ka Christmas ka basuk bat ka bakamen ya pi baro na kaliang ka jongi ni ai koble Christmas ya pi iwei pe iwei baro kila bala banyadon ringkat bat gi hagani ka janmit bat kumjo ru nak banta jong pi ki baya pej na laki jong ki yeng kisem ka Christmas hagani ka snem ka bamenta narangia yenu jor bat ki wei pat isnem ki bala leit no ni i bakani ka Christmas ka bamenta kalong ka baper na ki wei pat kisnem na marangi shem baka don sibun ke jingkela ha ka bayade bat kiliang baro lapin ong ha ke kam ke bangitre lapin ong ha ki jingsha krible baro kila kelalut ka sistem baro kila kelalut kam tam ha ke Christmas ka bamenta ngimla syu le se ban ong bangin pelong jinge seng pat ba ngimyo syu ikalat bangin yo ban yat korol le singin la ban ong bangim yo syu ikalat ban ya bam Christmas ngimyo syu ikalat le singila panong ban ya wish Christmas ni hab ban ya pikir iwei pat te kumta ki ai baro ngisem baladon ke jingkela ha baro kiliang den re ka wei ka bas ngotanat pan ya ka ba ngisem na ka tin ko jong ublei ba nangip ka balatho na ka stiu pol ki hebrew ka nong ka ba pra ka khot ba khalai ka ba ong ba jisu ulong uju menden menta bat se ki ba bom jukut kani kalong ka khubor ya ka ba jisu ulong uju menden menta bat syadu ki bom jukut ka bamut kata ba ublei uyaine hi kumju bat kumta ka Christmas ka bamenta ka khot lang yangi baro nadu ki kena ki baret nadu ki long kemi ki long kpa ki balano e kata bag nginyawan lang banya rakhe banya kermau borom ka jingwan long brio ko jing jisu sekani ka perthai bat ha kabang ya keren ya kata bun sin ngi perkat bat ya ka jing em ka jongi habangi perkat ya ka Christmas kumno ujisu uwan sing ka perthai den rei ka jingwan ka jong u sing ka perthai da ka jing snowret hapo ka sem kulai halor ka sing oi ulathia namar ba omdon jaka bat omdon ying basa ban pediang ya u te ha ka por ka bamantangan khot ya imes elithia tensong bain ai ya ka weina ka jing rai ka jong kabapen kan mau yangi bau jisu uwan sing ka perthai haka jing snowrit banwan na kabanta ban pen em
yangi bat ika perthai hi barok kawai. Kani ka jingruai ka baki khot ka baki ai kerteng hapo ka sing oi. Walangi hakapor jong kini ke jing jong ke pandemik. Ngimla banlen baka ayom Christmas. Kawan ra ke jing kwa hakamansiam jongi. Bangin pen internet yeng kisem ke jongi lang baki decorations. Ngin pen biang ki bam ki di bakin wan ki bahing bahasem ki parlok para jongi bakin yasngau bhalang bat ngi. Bad bangin pen biang ki riam ki bet ki jongi. Kamtam hauni ubnai meminta ngayat shrum shning man pen biang ki jingdan kam jong ka jinglong met. Henry ka ba kong san ka long ba hatungi kali ni ha ka jing ka jongi ka ba shimet. Ngidon jaka ni yu Jesus Christ ban ai ba an kabyang hapo ka donut ka jongi. Kani ka jingrai ka bangin yo sngo menta ka crunch pang kata. Mentangin skap ya ka jingrai jong Miss Balari Rani bat ki parlok ki jongi. Don jaka ni ha ka donut jong pi. Shin od la de usaki skim ki
SPM bom don jaka uan pentingin ya pibat yanga jaka dono jongpi don jaka dono jongpi don jaka dono jongpi uble un pendon kam yapi long ying bawa jing e jing shito ha Gerbang lutra shisha Playu kintil buram kumya kita Don jaga dono jompi Don jaga dono jompi Don jaga dono jompi Don jaga dono jompi Ublay pendam kam yapi tuan kumba pilong pinkin do jing em jong pi haba pi ajaka muntre ki kamba pasuke Don jaga dono jompi Don jaga dono jompi Ublay un pendan kam yapi tuan kumba pilong pinkin do jing em jompi haba pi ajaka untre ki kamba pasu Abangi sengap bat syak skor ya gitu ki jingruai ki balalit no syakhamat kapelong ya ka mensiam ko jongi man ngau abangi perkat ya ki tu ki kentin ka bakin ki perlok ko jongi ki lorwai dik lembag ini ki jingruai kapan perkat yang ngaru kumju ba ladakan ni ka Christmas kamdon ka jinget jongi kalong le no namar ba uta unong penem ubangi ngi syakri bangi yaro bat mani bat pendon buram lada umwan long briu sekali ke pertai natharai ke jinglong ke jingget ke jongi kalong ke bomdon jumut de hakani ka por ke bomenta ngakot ya pilang baro nadu ki paralok ke jongi ki badan hakani ka por bat kumjur ki badan ki ying kisam ke jongpi pasashi sinpan tungin ya perkat bat puson halaka jong ke jing im ke jompi ya unie unong pen im ubalawan syakani ke pertai ban pen im yangi iwei pe iwei baro mardai lembakani ke Christmas ka ba penlong yangi kumni ke bangi long menta bangi long ki bri ki berlat luit to kani ke por ngakot ya Mr. Meban bala belong iwei neki parlok samla bain ai ya kani ke jingruai ke bakerpang ke jongi kebayatu kebat kabapen benai ke kubor baka jingwan ke jong uji sukres syakani ke pertai haka jinglong red hasam kulai uwan ban pen na ke benta jonga uwan ban pen na ke benta jongpi bat nak benta ke pertai baro kawe
sunong ben im halor ka ding pana ban im u ben real usil ka guna u kabapela ba ule kumta namar jonga jonga namar jonga jonga namar jonga jonga oh kabapela ba ule kunta namar jonga jonga Ji sunong ben im halor ka ding pana habang ayat sakma nala utray klem tat uadu kroyanga lajngai ukhat yanga yanga ukhat yanga yanga ukhat yanga yanga klem tat uadu kroyanga lajngai ukhat yanga yanga Ji sunong ben im na beneng wan biang Bob ki nang janjing lagi nang tiang oh ngan sayo i na beneng yar biang namar jonga jonga namar jonga jonga namar jonga jonga oh ngan sayo i na beneng yar biang namar jonga jonga oh ngan sayo i na beneng yar biang namar jonga jonga Ketika kelam COVID-19, kawan rak shibun haki jingper haka imlang salang ke jongi. Kakta ingi haki bun rukom. Naduk ke jing im shimet, haduk ke jing hadai para brio. Wat haka po Christmas mentaru, ngiu i baka bun haka jingper haka bangi rakhi yakan ke Christmas ke pamenta. Habangi yahat nya kendu iki parlok para jor ngim yo tang bani kublikti bani wish iki. Lem ni bangin ya jan bangin ya kren haka tak rukom bangin ya pen i ya kejing i kejangi. Kawan ra
Shibun ki eki bangi haban adjust mai ki eki jinglong haka jing em jungi para brio. Henry kawe ka ba phla ka long ba kabam chukala haka jing em ka jungi. Bat kata ka dei ka jing e ka jung ublay. Ka jing e ka jung ublay kaya ine nadu ki por ki ba menshwa. Hadu kani ka khalip mat ka ba menta. Ki brio kin kala ka por ka kala ki ayom kin kala. Henry ka jing e ublay kaya ine. Ngiyo i haka Bible ba kumnu ublay. Habaw yalami ki kon Israel haka riklaw. Ki kon Israel kilayat hala ka jong kaman. Don ka poli ba ki paidien na ublay. Henry ublay umshin la no iki hapadeng ka jing e ka ba ki mat. Hapadeng ka jing sngusi. Hapadeng ka jing kerdu. Ki pai siya ublay. But ublay ujujubab iki jing tuway ka jong ki. Haka ni ka por ka ba mentaru. Nginyo sngow ya ka jing rai ka ba day ba ka jing e ka jong ublay. Lingba ka female voice. Ka kerteng jong ka jing rai ka day. Day jing e.
Christmas kadi kapor ya ka baro nangi giju sotonan ban penkuat ya la ke jong ki ying kisem ban penkuat ya ka palau ban penkuat ya ki yit ya ki parda bat kumta haba ka Christmas kelajan ban baro nangi ngia bon kam ban penkuat ya la ke jong ki ying kisem tihnrei ka wei pat ka jingkeli ka bami nak benta jonga ningkong pat kumjuru nak benta jong pi ki bapej ya kanika program kanika janbet kan nungut pat na pring jongi ki ba cuperkhat ban penkuat ya la ka jong ka do nut kan pat na pring jongi ki ba cuperkhat ban penkuat ya kani ka do nut ka basyapo ka jongi hot habang perkhat ya kanika benta teng ngasngo syirkai larangi puli na katuka gospel Matius kolonong ba arpulai ka dukot ba arpenyo ladang ibu ya ka kerteng ka jongi hakitu ki benta ka bau Jisu ukren nasngo kala palat ha ka bau Jisu uong ya ki parisi api ki parisi bat ki nong tho ki ba arsap ya ka ba pi penkut ya ki ba syabar ndrei ka ba syapo jong pi don da ki put bat ki siin jong ki balayap kini ki long ki kentien ka bau Jisu ukren ya kini ki nong tho bat ki parisi namar ba ki penkut ya ka do ya ka met ka basyabar da ka kum ka tuka jiktep ka bala penli tenrei Jisu thau ya ka donut ka jongki namar ka donut ka jongki ka long ka batengit ti hakani ka janmiet ka pementaru ka penlong yang abat ya pi ban perkhat ka ka give lani ka jing ais ngobha ka jongi ya ublei hakum kani ka por ka bakordor ublei umkwa inanga bat napi daki ki basyabar le singi la ban ong umkwa nanga bat pi na kanika jingdon kanika jing karyam ka bet ka baitanat umkwa nanga bat pi na ka bangin ong bangin yo I ba ka ying ka sem ka jongi ki phanai hot ka long ka badon kam kata ngam ong ka basniu I don kam ban penkhut ya ka ying ka sem I don kam ban penkhut ya ka met ka phat I don kam ban phong ki jan ki ba khambha le si ki ba kan khut tinrei ka badon kam tam ka bau Jisu ukwa kalong ya ka do nut ka jongi thau ya ki wei pat ki basyabar henrei ka bau ublei ukwa bat udon kam kalong ya ka do nut ka jongi ya kan ka janmiet ka mata ka balong ka sngi Christmas ka bat pen mau yang abad ya pi to ai ka jaka ba on kha ya ukhun lung Jisu ha ka do nut ka jongi ha kan ka por nga khot ikini perlok ki jongi I Mr. Rabbot lang pengrup I rabor lang pengrup nang ta iba arbestar marbo bat I bawat bor doling kini laingut ngakerpat iki bikin ai kani ka jingroi ka bakerpang ka jongki ka bapen kan mau yang abad pi badon ne em ka jaka ha ka donut ka jonga ka jongpi ban kha yau Jisu Kris Sim la cha hakawe kanong ren ukon jong ublay uwan da jing ngau ren om don kayeng basa ya u hang ta ben ban hasem kulai lawan ban kha hashing on ulawan ban thia om don jaga ya u ban buka kli om don snow sen ai pen ban sha pertai wan yang kinong po wan ban pen em ai Lustan narimingi uklur ulam lenti ran ki mare ya u ki kwa ban yo I
tu balaka yusim kisim ban kilawan bakin yomanidan asing on ulawan bantia om don jaga ya uban buka klik om don ya u man snow sen ai bên ban sha perthei uwan ya ki nam po uwan ban pen em ai Kajing keli kalong ya piyanga Jingwan utrai ngikloi mo Hadonut pan pelai jaga Hasing oi ulawan bantia Om don jaga ya uban buka klik Om don ya u man snow sen ai bên ban sha perthei uwan ya ki nong po uwan ban pen em ai Khi lòng po uwan ban pen em Setang kat tu kat ni por nginyo ban rakhi ya kasi kha ka jong Jesus Christ. But ngatrai na du pastang jong ni ubnai hing la ikan uot ikini ki jingrai Christmas. But habang ikan uot ikini ki jingrai Christmas, ikan mau ya katu kamiet, kaba jajar, kamiet, kaba pala, kamiet, kaba kriat. Ha kaba ukulung Jisu utia, ha ka shing oit. Lemda day na kadaw jong kani kamiet habala khai hangi yu ni ukulung Jisu. Ka jingai Kristan ka jongi ka long le no e. Ka jing tmu jong ka jing em ka jongi ka long le no e. Hakani kapor ka bementa nginya ngap lang ya ka jing roi de imes yari lang sanglen met ba kuat met ba jajar bat lang ba kani ka jing roi kanya lambyang ngi sa shisien sya ka tu kapor bat lang ba kani ka jing roi in ya thu ingi ja ayu ha ka tu ka met Kut mit ba jar jar mit lang ba shi teng senya kamit ban pentingen donu jong pi jong a dia kani kamit inong penim laka Angel kap neng kiarisa Kipim na kuteng utray kipim kraw Buram ublay hang tahangi kapaw Kajing penim ublay hangi Christmas bakmen kalong yapi yanga Jing suk jingkermen ay kansa Wala si bun jing ngimat Ngipisa kamen sim Inre jing ublay ay kan bats kem Ya jing
jing shai ka bawan shat haki klem jing arta tin shanu un lam lenti kunjuki nang ablang brot ha ulun angel utrai wan pawaki kubor babha uan pena yaus im kis im hangi mentalakhan Christmas bak men kalong ya pianga Jing sok jing kermen ai kan sa Wala si bun jing ngi mat Ngi pisa kamen sim Nre jing du blay ai kan bats kem Ya jing Blay haka do uwan ban long will Ya jing uwan ban shim ya ladi Uwan pelat yang ina jing long rau Minta kadai yang ia ubah yin pen crow Christmas bak men kalong ya pianga Jing sok jing kermen ai kan sa Wala si bun jing ngi mat Ngi pisa kamen sim Henry jing du blay ai kan bats kem Ya jing Kakubor lembah ki sur jing ruai akan ika jamit kalong sisa kaba ai yang i ke jing kermen di hakan ika por kaba menta habang i perkat ya kisngi ki por kaba ngi im akan ika perthai le sing laban mudur habang i kimen step bangin pej ya ki kot kubor kat bangi pelit ya ki kot kubor ki bangi mut ban puli bun ngi shem tang ka kubor kaba sniu sudah ngimyo i ya kata ke kubor ke basngau tanat ngimyo i ya ke kubor ke ba ai jingkermen denrei kat nang mi kisngi kipor ngi i ba ka kubor ke bangi yo hakane ke perthai ke bangi im kalong ke kubor ke basngau si bat ke badu jingkermen bun sien tang ke jing penyap brio tang ke jing tu ke jing thim ke jing sniu ki baharukom bun sien ke pencerkai ya ke jing im ke jongi habang iyo ban puli yakini ki kubor ngisngau bom don syu kata ke kubor ke babha di hendrei hakani ka janmit lingba ki tu ki jing ruai ki bang iyo sngo ki balalit no syakmat ngi i ba ka don plen ya kata ke kubor ke babha kadang don ka jing kermen na ka benta ka jing im ke jongi kumta hakani ka Christmas ke hakani ka Christmas ke bamta to ai bakan long ka kubor babha na ka benta ka jing im ke jongi wei pe wei baro Namarkan nikah sengi ke pemerintah lapen bena yangi balakha ya uji sukres ubalong nong penim ujongi kani kadi ke kubor ke babha na ke benta ke jeng im ke jongi baro iwei pe iwei kum ki bangai namar lakha ya uji sukres ha ke jeng im ke jongi bat lengba jong u lapen im bat la ai ya ke jeng ai ha ke jeng im ke jongi ladengi don hapeng ke met ke ba bam koj bam khia ladengi don hapeng ke jeng pang ke jeng sitom Ladang idon hapring ke jing bambit bambiang. Ladang idon hapring ke jing ngolong marway. Kan mau ya kani ka way. Baka don ka kubor ka babha na ka benta ka jing im ka jongpi. Ka ba ublay uwan sing ni ka perthai na ka benta ban pin im ai. Hakani ka por ka benta nga khot lang yangi baro bangin snap pat shashkor shipor. Ya kani ka kubor ka babha. Ka balong ka jing ruai ha ka dur jong ka jing ruai. Ban pin kan mau yangi
Wat happening ke jing ba ke jing yele ke bangi mat, wat happening ke jing pang ke jing sitom, wat happening ke jing duk ke jing kerduk ke bangi ya kendu ke jing im ke jongi. Ka don ke kubor ke babah, ka ban pen bana yanga bat ya pi bat yang hilang baro. Hakan ni ko pon ngakot ya Miss Evelyn Sanglin, nang ta Mrs Evangeline Sanglin, nang ta Reverend E Sanglin, bat kumjuru bat Mr Bantlilang S Sanglin. Ku por bapa lawan ra hapor siteng sinya angel da sur batyang ki yar wai lang hangta pare hakani kasni jing sok na pneng kahyan ku por bapa tam na benta ubri baro par Kinong ap lang broad Shitan sanya dap da ching lingo Gindit ka ching ting shan La shat haki baro Nakakat nang Kubor palagi as ngo Bayu kon long lakha Hash nong Bethlehem Oka birthday balong lang kanya Tungo tuya ro you Jesus Christ laka Angel la surbat yang hapneng kirisa Ulang ujeng shy Ban ajing em ya baro Uban yay ting shan Hakita kipayay sno Uno napi Ubawa jing sok birthday yang scam Jesus Shapi on I a day dang uta ubalado nun u I D on mat you jing shy ubanya lam lenti hamidum senya Rius tak lakmi pan i You klor ki bot kat pa unang yalam lenti ngakmanjong ki champagne di tang ha badan ka jing kular blakaya ukon banwan rajik man baro par Bayu Jesus Christ hasam kulala ka angel la surbat yang hapneng kirisa Ulang ujeng shy Ban ajing em ya baro Uban yay ting shan Hakita kipayay sno Uno napi Bawa jikso birthday Yang scam Jesus Shapi on I a day tang uta ubalado not UIT on mat you jing shy upanya lam lenti one the jinx ngo re hashi ordered pia hakashi on la patia ya kono ble uma pedian the jinx ngo re ya on patia ya an patia wat lang itu ni risma La ngiret ne crowd Jisu ukwa yangi Jing small sarong banlaw Upa jit ya jing scoring Habuthe On yop den jing so Bapella nuble Ulong ujeng shine Ban ajing em ya baro Uban yay ting shan Hakita kipayay sno Tungo tuya ro you Jesus Christ laka Angel la surbat yang hapneng kirisa
Hakapor bengi keliap Yunus nem blalit no arhajar kat kendai. Ngim jupoi perkat bau news nem arhajar arpo unlong kumni. Ngim jupoi perkat bangin duo bangin yelet ya hakaliang kalet kawan hakibi it baton ki jangi. Ngim jupoi perkat bangin duo ikajing shakri blay hakini ka yeng ka jong blay. Ngim tip ayu kala syai kawan ra. Ngi em hakapor jong ka badap tang de kijing artatin sudah. Bat habang ngipet ikala syai ngim poi perkat. Bat ngim la ban mudur. Bakala syai kan wan ra ikababha ne ka basniyo. Henry kum ki bangit. Kam de yangi bangin du jingkermen. Namar haka jingyal enti ka jongi. Ngi hapan mat sipun ki jing bat ki jing yale. Ki balong kum ki sia ki bantar haka jing im ka jongi. De Henry ngi de ban kan mau kan ka wei. Lengba kan ka Christmas. Tongin long kum ki ti start. Ki ba pet yau klur ubalam lenti yaki haduk bakin dapoi hakata ka jaka ka baki temu banlen tikumta nakamanta ka jingem ka jonga ba ka jongpi bat ka jongi lang baro ngakot ngawer ka ni kapor ka pamenta bangin perkat thamai no ela ka jong ka jingem bangin la banyat hakata ka lenti ka ba ublei usngau bha yangi te ka ni kapor ka pamenta ka jing kerpat na kaliang ka jongi kalong bangin ya ke jing ka biya dur bat kamon ka jong blay bat manginyo ban rakhi ya ke Christmas ka badon jungbut Semkulai ya burung blayum shin tingkai benar syai ben Christmas kanaya but kistem kinawan jingwan baarsin putrai kalanang jan kapor jongi hangi tang jing pelagawan tang beshuya le sopa kajing kren kanjing perwayala kajing im try bapa yarap yangi penkut yado jongi schwab mit jwan ganle bangin longko chamegi pai ya rab yani putra hatungila berkat pelayuan syaka bertei kat hadu baun inonya buram blay ning nilek men na jing mut bat kabakum wei tang mashuya le sopa bajing men jing perwayala kajingim Rai bapa yarap yangi penkut yado nutit jongi schwab mit jingwan kanle bangin longkut jamigi pai yarap yangi putra
kan le bangin long khut chami ki pai ya rab ya mi putra rai bapa ya rab ya ngi Bentang ngila apoy siya kabukot jom kini ke program kabang ngi ay kateng ke Christmas praise. Bat ngi ningkong ngi ay ngu yu blay. Bula don rengkat bat ngi bat kini ke program hibro kaway. Ngi pen pau ru kajing songu ikitu kinang isim benta baro. Ki bila ay ke kubor yang ba kajing rai ke jongki. I kermen ba ublay un kerku ya pi way pe way ba pinang roy ha kasap ko pidon. Nga ay kublay ru ya pi baro kinong sngap ha kini ke por ba kinong pet. Ba ublay un don rengkat bat pi. Bat haba pimi no na kini ka yeng ka jong ublay. Kijing kerhu ki jong u kanyay buot bat pi ha kisi ki banangwan. Di kumju ru nagaliang kajing seng samla balang prosperian umpling. Ya ay kublay Christmas basuk bat bakamen ya pi. Bat kumju ru nagabanta ka yeng kasem ki jong pi hi baro. Tu ublay kajing suk unya long ringkat bat pi. Bat kumju ru bat kajing seng samla hi baro kaway. Di hagani kapor ngakot ngabat ngakerpat. Ya i Reverend Isanglin i balong i pastor in charge yungi be in sngobha ban pelat ingi na ke jingker ku penwai Tong ni duai. Ngi ay ngu imi ko try namar kani kapor kabamila ay ngi. Bangi yo yak ban syakri yemi lengba kisur jingwai. Ay bigini ki kubor kabangili yo padang hari kami. Long kabor kabani rap yingi bangin mat ya ka jingpen thamai bor ha ka jing em ka ba ka jaman sim makani ka Christmas ka bangiyo man rakhi ano ka Christmas ka ban penyo hangi ya ka jing sup ka jing kemen ha ki dono bat kemen sim ka jongi ker khu yangi wei pi wei lengba jong ka jing shekri ka bangiyo sngo ya ka jing dwai ka jongi na ba ka kerteng u jisu ngi pa ni kini to da airu ba ka jing ba ka jong blai bok pa jungi ba neng ka jing ay ka jong Jesus Christ utray ka jing slok ka jong mensi makot kini ki jing kerhu kanya shongsa ringkat lembat ni mentabat hatu halakarta amen.